Mynsiem jong nga, wan leit shaniah ha ki phylla jong. O Jisu ba ïeit, nga long nongpop ba ïeng mynne ka por. Nga duwai ïa ka jingïalam jong me. Sngewbha ïa me Jisu, me pyndonkam ïa nga u nongpop ba khlaw. Ngan ïohi ïa ka burom jong me. Ngan sngew ïa ka jingdon ka jong me. Sngew ïa me Jisu kane ka miet kaba mynta. Don hapdeng jong me Jisu ba ïeit jong nga. Ai nguh ïa me Jisu ba ïeit kane ka miet. Me don ha kane ka jaka ko Jisu. O, long ba la kyrkhu ïa ka kyrteng ka jong me Jisu. Jisu ba ïeit. Sngew ïa me Jisu ba ïeit ka miet. O, haleluya. Long ba la kyrkhu ïa ka kyrteng ka jong me Jisu. Long ba la kyrkhu ïa ka kyrteng ka jong me Jisu. O Jisu, sngew ïa me, ka bor jong me, ka burom jong me, ka jingdon ka jong me, ka jingdap ka jong me, ka jingshlei ka jong me, ka jingpyndap Mynsiem Bakhuid jong me. Haleluya, Trai, long ba la kyrkhu, ba la kyrkhu ïa ka kyrteng ka jong me, long ba la kyntiew nam ïa me ko Trai. Ha kane ka jingïaseng, ha kane ka miet, pynpaw ïa me ko Trai Jisu. O Jisu. Don tang kata, don tang kata ïa ki jingkwah ban pynhun. Don tang kata. O, don tang kata, Trai ba ïeit. Ïa ki jingkwah ban pynhun. Ale me ba kham itynnad. Ale me. Ha ka jingim nongpop jong nga, ha ka jingjot, ka jingjaboh, ka jingïewtung, ka bym don jingkyrmen shuh. Ale, wan ha ka dohnud jong nga Jisu. Shong bad nga. Synshar ïa nga. Ïalam ïa nga. Pynshlei ïa nga. Pynkup bor. Shong duh. Ym dei tang mynta ka sngi. Shong duh shi jingim. Ba ngan lah ban ïeng ha ka jingshisha. Ba ngan im ïa ka jingshisha. Ba ngan leh ïa ka jingshisha. Pynkloi Kynrad, ym shibit lashai hynrei mynta. Today is the day of salvation. Mynta ka dei ka jingpynim. Mynta ka dei ka jingpynkhiah. Mynta ka dei ka jingpyllait. Mynta ka dei ka jingpynthymmai. Kam ju don ka lashai. Ka don mynta ka jingjop. Ka don mynta ka jingpynkup bor. Bad ka dei ban dei ïa nga. Ka dei ban dei ïa ngi ha kane ka miet. Kynrad, pynkloi Kynrad. Nga la ïeit, nga la ïeit, nga la ïeit ïa me. Sa tang shisien ka dkhot kaba lai. Ale, u don bad ngi ha kane ka miet. Sngewkmen ba u wan ïashem ïa ngi, wat sheptieng. Ong, ai nguh ïa me ko Trai. O, me dang wan ban jied ïa nga u nongpop. Kum ïa nga u nongpop. Kum ïa nga me wan map. Kum ïa nga me wan pynkhiah. Kum ïa nga me wan pynsleh. Kum ïa nga bym don dor me wan ai jingmut ha kane ka miet. O, un wan ha kane ka miet. Kam pher phi matlah, kam pher phi dkoh, kam pher phi don ha kano ka jinglong. Kumba nga long, A Trai babha. Pynkloi Kynrad, pynkloi Kynrad, pynkloi Kynrad, nga la ïeit, ïeit ïa me. Pynkloi Kynrad, pynkloi Kynrad, nga la ïeit. Ka donkam ïa u Kornelius u kpa ha ka ïing ba un kylla kaba mut, ba ka ïing kan kylla kaba mut. Ka donkam ïa u Jonah ba un kylla kaba mut kum u nongïalam khnang ba ka revival kan khih ha Nineveh. Ka donkam ïa ka jingkylla ba mut jong ki kmie ba ka jingpynim kan wan biang ha ka ïing. Ka donkam ïa ngi ki nongïalam bad ïa ngi baroh. Ngin ïa leit lang sha U Blei ha ka jingduwai. O Jisu ba ïeit, ngi ainguh ïa me ha kane ka miet. Ngi sngewnguh ïa me Jisu ba ïeit. Me pynïoh ha ngi kane ka lad ba ngin wan sha me da ka dohnud baroh ha kane ka miet. Trai ba ïeit, ngi wan ban mane ïa me. Ngi sngewnguh ïa me. Ngi ang ïa ka shyntur kaba pop jong ngi ha kane ka miet ban khot kyrpad ïa me Jisu ba ïeit jong nga. O ngi sngewnguh ïa me ko Trai ba ka balang ha kane ka miet ka dem ban duwai. Ka jingïaseng kynthei ka dem ban duwai. Ki nongïalam jong ka ki dem ban duwai. Kat haduh ban pynkhynñiuh ïa u jumai bneng jong me. Kum ha ka sngi ka jong u Paul bad u Silas ha ka ïing byndi ha Philippi. Trai ba ïeit, ha kane ka miet ngi wan ban aiti thymmai ïa lade. Trai ba ïeit, ïarap ïa ngi ba ngin theh ïa ka dohnud jong ngi. Wat nym shah ko Trai ba ka burom briew kan kah ïa ka burom jong me, O Blei. Weng ko Trai ka jingsngew briew baroh kane ka por. Ha ka ïing jong me ngi don, ha ka jaka kaba me sngewtynnat ban shong ngi don. Ba ngi sngewnguh ïa me Jisu ba ngi kad ïa ka dohnud ha kane ka miet sha khmat jong me. O Trai ba ïeit, naduh ki longkmie ki longkpa, naduh ki samla kynthei bad shynrang, ngi ïohi ïa lade kumno ngi long. Me ïohi ïa ngi Jisu ha kane ka miet. Ngim lah buhrieh ei ei ruh em ha kane ka miet. Bad me kwah ko Trai ban khlaw ïa ka dohnud maw. Wat nym shah ko Trai ba ka jingsngew briew kan kah ïa ngi kane ka por. Ngi sngewnguh ïa me Jisu ba ïeit kane ka miet ba ngi ïoh ban wan sha kane ka jingïaseng. Bad haba ngi la wan sha kane ka jingïaseng, me wan ban ïakren bad ngi. Haba me la wan ban ïakren bad ngi, me kwah ban ïakynduh bad ngi. Bad haba me la ïakynduh bad ngi, me kwah ban pyni kam bah hapdeng jong ngi. A Blei, kam dei tang ïa ka Mary, ka dei ïa ngi ruh ha kane ka miet. Trai ba ïeit, nga duwai ha kane ka por kaba mynta. O ngi wan sha me ko Trai ha ki ummat. Ngi wan sha me ko Trai na ki longïing kiba jot kiba pra. Don shibun ko Pa ba ïeit ïa thalboh ha kane ka miet kiba sngewsih kthang ko Trai ba ïeit. Don shibun ki rympei ïing ko Trai ba ïeit kiba rit mynsiem. Don shibun ko Pa ba ïeit kiba sngew sheptieng ïa la ka jong ka jingim. Don shibun ko Trai kiba wan sha kane ka jingïaseng kiba sngew ym don jingmut shuh ban im. Hynrei ha kane ka miet long ba la kyrkhu ïa ka kyrteng jong me Jisu ba ïeit. O me dang wan ha thalboh ha kane ka miet. Me dang jied ban wan sha u nongpop ba kum ma nga bad kum ma ngi ban pynpaw ïa ka burom ka jong me. O ngi sngewnguh ïa me Jisu ba ïeit ba me jngoh ïa ki balang ha kane ka Women's Week, Women's Sunday 2024. O ka dohnud, ka thrang bad ka sliang ban ïashem bad me Jisu ha kane ka miet. Plie ïa ka jingkhang ka dohnud jong ngi ko Trai. Plie ïa ka jingkhang jong ki samla, ki longkmie, ki longkpa, ki hep ki barit. Ngi kwah ban ïohi ïa me Jisu. Ngi kwah ban ïohi ïa me kane miet. Trai ba ïeit, nga duwai kyrpang kane ka jaka. Ïoh don hangno hangno ko Trai kano kano ka mynsiem kaba shah teh ha u drugs, kaba shah pynlong mraw ha kine ki jingdih kiba sniew ko Trai ba ïeit. Me la ïohsngew ïa ka khubor kane ka miet ko Trai ba ïeit. Nga ngeit ba don shibun ko Trai kiba pyrshang ban wan sha me hynrei kim sngew lah. Jisu Kynrad ïa ki ïarap. Khlem jingïarap jong me ngin sa ïap. Ïarap ïa ngi A Trai. O ka jingdon bor jong nga kam long ei ei. Ka jingstad jong nga kam long ei ei. Ka jingriewspah jong nga kam long ei ei. Bad khlem ma me ngim lah ban leh ei ei ko Trai kane ka miet. A Blei, thaw thymmai naduh ïa ngi kum ki nongïalam. Me ïohi shaba jylliew tam ka dohnud jong ngi ko Trai. O ngi sngewnguh ïa me ko Trai ba me wan ban jngoh ïa ngi kane ka miet. Me wan ban kren ïa ngi namar me dang ïeit ïa ngi. Trai, ngi im ha ki sngi jong ka jingphaidien. Shibun ki la ïehnoh ïa ka jingngeit ba ki la phaidien. Ngi sngewthuh ba ynda la jia ka jingphaidien kaba kut jong me ka la ïeng ha jingkhang. A Trai, nga duwai shibun ki bym pat pdiang ïa me kum la jong u nongpynim. Trai, nga duwai nangne ïoh don kano kano ka mynsiem kaba kwah ban pdiang ïa me ha kane ka miet. Wat nym shah ko Trai ba kin buhteng. Namar ha kawei ka sngi ngin hap ïeng ha khmat ka khet jingbishar. Bad ngim lah ban ïaksaid ban ong ngam pat ïohsngew ïa ka kyrteng u Jisu. Namar ha kane ka 21 tarik me la pynkynmaw ïa ngi ba me long u nongpynim jong ka pyrthei. Trai ba ïeit, nga khot kyrpad ïa me kane ka por ba men ñiad ïa ki ummat ka jong ngi ko Trai. O ngi da sngewnguh ïa me Jisu. Ym don ba lah ban ïohi ïa ka jingshlei jong ka mynsiem. Oh, ka mynsiem ka dap ka shlei ko Trai. Oh, nga sngewnguh ïa me ko Trai. Ba me wan, bad me dang ïai bteng ban wan. Bad kan sa poi ka por ba men ym wan shuh. Bad shuwa ba kata ka por kan kut, Trai ba ïeit, wan biang ha nga. Wan biang ha ngi Jisu ba ïeit jong nga. Oh, nga sngewnguh ïa ki longkmie, ki kynthei jong ka Balang Thadlaboh, ki kynthei jong ka KJP Assembly. Lyngba kane ka khubor ko Trai, kiba dang bteng ban ïeng ha ki ummat, ki ïeng ha ka jingpait dohnud, ki ïeng ha ka jingpdang, ki ïeng ha ka jingkut lad, ki ïeng na ka bynta ki khun, ki ïeng ko Pa ba ïeit na ka bynta ïa lade, ki ïeng na ka bynta ki kpa jong ki ïing ki sem, ki ïeng na ka bynta ka ïing ka sem ko Trai ba ïeit. Kim lah sngewthuh shuh kano ka jingkit ki don. Hynrei long ba la kyrkhu ïa me Jisu ba ïeit kane ka miet, long ba la kyrkhu ïa me ko Pa. Ba me jied ban wan sha ngi, ban kylli ïa ngi, phi kwah ngan leh aïu ïa phi? Oh Jisu, me wan tyrwa ha ngi kane ka miet da ka jingpynkhiah, da ka jingpang, ka jingkhrew. Me wan tyrwa jingïarap ïa ngi kane ka miet. Me wan ko Trai ban tyrwa ïa ka jubab na bynta ka jingkylli jong ngi. Me wan tyrwa ïa ka jingsuk kaba ngim ju ïoh shuh ko Trai lyngba ka jingpang kaba ngi mad. Ki ïing jong ngi ki ïapher jingmut. Ki jingbanbor ki don ha ki ïing jong ngi, ki jingïatim, ki jingïania, ki jingïamai, ki jingbym ïasngewthuh jingmut ki don ha ki ïing jong ngi ko Trai. I kumba u Soitan u khie rasong ha ki ïing jong ngi. Ha kane ka miet Jisu nga duwai ba ka dujok u Soitan kan khynñiuh ha kane ka miet. Yn pyllait im ïa ki mynsiem kiba kordor ha kane ka miet ko Trai. Ngi kam kynti ïa ka bor jong me. Ngi kam kynti ïa ka jingpynsleh jong me ko Trai. Ka dujok ha kane ka miet kan khynñiuh. U Soitan un kynriah, ka bor jingdum jingpynsheptieng kan kynriah. Ha ka kyrteng ka snam ka jong me Jisu, pynsleh ïa ngi, pynjanai ïa ngi ko Trai. Ale me ba kham iten. Oh, Jesus. Oh, Jesus. Ale shong. Pynkloi kynran. Oh, pynkloi kynran. Long ba la kyrkhu. Sa tang shisien ngin rwai naduh ka dohnud ban hun ka mynsiem, ale me ba kham itynnad. Bad hadien kane ka jingrwai kaba ngi dang ïaïeng, ngan kyrpad ïa i Masan J M Paswet ba in pyllait ïa ngi ha ki jingduwai bad ban kyrkhu pynwai ruh ïa kane ka jingïaseng. Ale me ba kham itynnad. Syiem jong ki syiem, U Trai jong ki trai, wan ïashem bad ngi. Ym dei ki syiem pyrthei, ym dei ki riewkhraw pyrthei. Uba ki khohsiew kin dem khrup, u thylliej baroh un phla, u wan ban ïashem bad ban shong ha ka dohnud ka jong ngi. Pynitynnad Trai ïa nga. Pynkloi kynrad, pynkloi kynrad, nga la ïeit ïa me. Pynkloi kynrad, pynkloi kynrad, Ïoh don hapdeng jong ngi kiba sngew donkam ïa ki jingduwai kiba kyrpang. Shu ap nalwai ka jingïaseng, ngi don ne khmat. Ngin ïoh ban ïa duwai lang bad phi, ban ïasyllok bad phi ruh. Ngi ainguh me Trai namar me la kren hapdeng jong ngi ha kane ka por. Bad ka long shisha ka jingkyrkhu ïa ngi kiwei, A Trai. Ha kaba pynthymmai ïa ka jingim ka jong ngi ha kane ka janmiet. Ïarap, A Trai, ba kane ka khubor kaba sngew ha kane ka por ka nang ïasah hapoh ka jingim ka jong ngi. Ba ngin lah shisha ban ïohi ïa ka jingshisha ka jong me. Bad ban ïaid im, A Trai, ha ka jingsajet ka jong me. Na ka bynta ka burom ka jong me, A Trai. Nang ïai pyndonkam ïa u jong shakri jong me, A Trai. Ba u dang lah ban phla ïa ka kyrteng kaba im bor ka jong me na kawei ka por sha kawei ka por. Khnang ba ki mynsiem kiba kordor, A Trai, kin ïoh mad ïa ka jingba ka jong me, A Trai. Bad kin ïoh shisha ïa ka jingpynim ei ka jong me, A Trai. Kyrkhu ïa ngi, A Trai, kumba me la kyrkhu ïa ngi ha kane ka taïew baroh shi taïew. Bad haduh ne khyllipmat jong kane ka jingim ka jong ngi, A Trai. Nang ïai kyrkhu ïa ngi bad nang ïai pyndonkam ïa ngi, A Trai. Na ka bynta ka burom ka jong me, A Trai. Bad shuwa ba ngin mih na kane ka ïing kaba kyntang ka jong me, ïa, A Trai, ban kyrkhu ïa ngi iwei pa iwei. Da u pyllait ïa ngi lyngba ka jingaiei ka jong U Jisu Khrist U Trai. Ka jingïeit bymjukut ka jong U Blei U Kpa. Lyngba ka jingsyllok bathiang Mynsiem ban shait buhar ïa ngi. Un nang ïa long ryngkat bad ngi iwei pa iwei kiba don ha kane ka por. Bad kumjuh ruh kiba ïohsngew ïa kane ka khubor. Naduh mynta shaduh ki bymjukut bymjukut ruh. Amen. Wan Mynsiem Bakhuid.